Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagbenta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ha kawai na ki jingja ka pasusi, kawai ki yeng ka badan hakinchi, mau tei jorong, kala ingkong khaj, hadien ba kading ka bakalang, kala bamdu yaka. Kani kala ja ha ka step perngap jong ka khat khandai terek ujeliu ar jarapsan, kumba ha kapor ar shiteng. Bat ya kani ka yeng la long try da ka kong medalin dakar, bat la sa pat ha kani ka yeng, da ka khun jong ka kong lawan sok dakar. Ha kani ka jo kasi usketri jong ka shinong kinshi mau te jrong uba dondor sings imle ulai thu baya ka daw jong ka jingplo kani ka yeng om la bantep namar om shem la don brio ha ka te ki yeng ha ka por ba ka plo bat baro ki jingdon jing em ha po ka te ki yeng kila ingkhong lot khat ulai thu ru ba maria yo jingtep na kaliang jong ka blok bat ka tanat pulet kila wan ban jurep ya ka te ki jingja Shushu ka kong lawan suk dakar kalai thu baha ka tay kasngi ka khalam sliu ding hayeng bat ka jingplu kala banday na ka boarding electric namar nadu ka por riush teng janmiet jong ka khat pratarek ujiliu arajar apsan kalami na yeng ban leit sa yeng ki paramarjan pon mat nyanin den ruch teng ta kading rok macam slureng na panliap try de la wayar lain nama ngadi thia yu kiwe ang bi enrik panalu mahero enre ngading chapti thia tat barlai chikon te ki ba don station nang kila yu ie kan ka jemplu kan ka yeng te kila phone ning kong nang mut ba de ki rusneu la ne ki nang tu nang prakhat re ba ka ne ka jing je kum kan ka jemplu yeng ha ba prakhat ka de ka por liur ma kam ju je re ka por liur te ha ka ta ka por ngawan be hang ne ban wat ikibriu rei la tip na ba ki lechia away don re bathia ang ne yeng kia lechia para marjan marba ulok jonga ne trayeng u lech bela ha nong way te de nam marga takadaw ki chepting ban thia tang balai sikun te la ya thia singan no bat ki para marjan hang tai la sedang ban ya pelip ya ka ding him ya la su ban lek ai amar ka poru benya kesiu thia iki pramarjan ru kidon ki ba sneu kidon ki bom si sneu su amar ka por kala de ha ki ar ba je steng te de na mar ka ta ka daw ngimla su ban pelip ya ka deng ka baklang ka ru kaduna te kala subam du no ya ka yeng hi bar howai mla su ban yo ai wat wan tam yang tang ya ki pliang ki chiu ki ai ru mla su ban yo ai tang wei barit ru itiar badon kam ru him la su ken ban yo ki kot ki sla na du ki kot school ni ki khna ru him yo su kau ki jingbam ki jing siu jing tra ru yo su nang su yo tang gini sier bela long kampaji te la yo ban pelaj na ki sier rei ki badon hayeng nadu ki suki nadu ki jing don kam hayeng te kala bam du be keding kata kapor flap ulong tang malumala ulong hi kumne suhap brab nyap nyap kumne akbaya dei bat ki kam office ngi la ya pentip ki office ha block hai te nakaliang jong ran sabak lu la don rekat ban ngi mene step lawan arsin hang ne te nakaliang ka police station ru kilawan ngila lej IFIR ngila lej petip te kiru kilawan mata nakaliang MLA ru la sengulam yingi la phone yingi te ulo bakloi so one page mahuru te nakaliang MDC ru wangen sa wan tum tau lej aselong wangan sawan ya kawan jengok lang ya ne ke jengje hane senong dangi ai kuble ya ki prasnong kirang ba kinong sung senong hibaro kiba ya mi lang menemen mit wala kamit rei kila don gaman sim ya kaban
ya sengosen lem ya kan ga yeng ka belaje ke jing sosi nagaliang keyboard office nagaliang gablok te kila tristem ya ka ban wan ya ka ban jengo te nga ai kublai ikiru baki la simkia ya kan ga kam te nagaliang jonga ngau ya ki prachnong prathau tani kino gi brio bomdei na snong kan simo tijrong yol se ki don kam sim ya ka ban yarap ya kan ga long yeng te kin sngo ba ya ka ban wan pe wan jengo lang I tra jong ga yeng iba sem ka jinglanat. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.